kat ubaong hanga kotrai unrung ha kai hima beneng Henry utoken ubale yakamon jungpa junga ubah beneng ko hanmen ko para ujisu lengba kane kalain kaba ngios ngau mentan ukwa ban snguthu yanga badepi ban mangiru ngin snguthu shai kadar halade marwe tangga jing duai marwe kan mau nginom yo ya ka jingai ka jing kurku jong oblay tangga jing duai marwe nginom la ban yo ya ka jing suk beneng lane ka bainong ka bamangama pi ngik melenti ha ka jing em klempep piong haladi bat ngiong haladi man kas ngiu trai ngale jing ya seng man kamet ngaduai ka jing duai ka bangadai banduai men step neshtings ni ne habangale kano ka kam ngapan lik por ha jing duai yole se piong ngalong ubriu bapendap hok ya kano kamram ka bangadai banle apo ka balang ka jing trai balang ka jing kersyani ke balang baro kita ngalelut dai mat kadau yole sing ong klempep ngan yo ya kata ka bainong jong ka jing ai jong blai ha ka bakut ka jing em junga na ka ne ka prathei yo lese haba pi yo mat ke jing ka jing jar piong halade ngalong ubriu babha bapendap hok ya la ka jong ka jing duai bapendap hok ya la ka jong ka kamram ban simbentah ke jing ya seng baper hapo ka balang balai ngam yo ya kane ke jing ai balai ngam yo ya kane ke jing kurku balai ngam yo mat ya kane ke jing ka jing jar ka jing em yo lese pikeli kum kane ke jing keli hanrai ko hanmen ko para snil thu shai kadar uji su ong ka jing duai jong pi marwei kanom wan ra ka jing kurku ha ka jing em jong pi ka jing duai jong pi marwei kanom wan ra ya kata ya kamen sim jong pi ha ka jing suk beneng hanrai ke ek badan kam uji su ukwa yang ye bangin snutu ka jing em jongi ka dei ban im ngide ban im ya ka jing im babha rengkat bat ka jing duai ka jing duai jongi ka dei ban pau ha ka jing im bangi im man lakasngi kata kamut habang ngaduai ya ka babha bat habang apenkut ya ka jing duai junga lane habang alami no na ka ying ka jung utrai ngadei ban le im ya kata ka jing duai ka bangala duai ngaduai ya ka babha bat ngadei ban im ka babha kata ka ba ujisu kwa yangi ba ngin sngutu ko hanmen ko para ngakwa ban bu hakmat junga ba jungpi artali ki arngut ki breu ki ba sneu ba yalade ba kila im hakane ke prathei ki yolot ya ke ke ba ki kwa hakane ke prathei hanrei kim shem ya kata ka jingkmen lane ka jingtngen namar ba ki sngutu ba ka jing em jong ki kila seng ya kata ka nongrim jong ka jing em jong ki ha kane ke prathei lane ka jing snu ba jong kane ke prathei wei u football player yole se u ba mangama pi ngi la tip ngi la yas ngeu u ba kerteng u Philip Mulmer uneu de football player ba ponam ba jong ka club Manchester uneu breu ha baula em kum football player semla ban yo mat ya kata ka jing ke jong blai semla ban yo mat ya kata ka jing kurku ka jong blai lane ka jing kemen ha ka jing em ka jing ui ya kane ka jinglong jung ha kane ka prathei ui no ya kata ka jing snu ha lane ka jing sultanat ka ba ushem ha kata ka jing le football jung but ulej ban join ban le join seminary badulong uleng do ubreu basisha u yo mat ya kata ka jing ai ka jung blai ka jing kurku ka jung blai ha ka jing long runiam ha ka jing long leng do jung sa ka wei pat ka kenthei ka ba ka dei ka model na ka ri Spain kane ka model ka ba kerteng olala Oliveras ka kerteng jungka kaneru kumcu kamsem wala da ka yomadi ke jing snu bha jung kana ke perthai ka yo download da ka jing im jung ka hanrei ka snu thu ba ka kamsem late ya kata ka ying jung ka
ya ka bau Jisu lahikai kate ya kata kanong rem jong ka jing em jong ka ying ka sam jong ka ha ka jing sngub ha jong ka na ka pertai ha ka jing don jing em jong ka na ka pertai dei mata ka daw ka ino ya ka na ka pertai ka jing sngub ha jong ka pertai ka le join ha konven bat ka long karuniam ha ka jing aslok jong ki order of Saint Michael ka baki ong kohan men ko para kine ki arngut gede ki basisha ka bahika yang badepi kane ka prathai kane ka jing sngub ha jong ka prathai kanom wanra ka jing e ka jing kerku ha ka jing em jungi Henry ka jing em bab ha jongi ken ka bawanra jing e jing kerku den mata ka daw mga mapi man ta ka sngi ngi de ban kali ha e ken hang no ken ha kano kurkom ken ngi seng ya kanong rem jong ka jing em jongi kane ka prathai ka terwalut yang abadepi kane ka prathai ka ailut yang abadepi ka jing sngub ha baper Henry kan mau mga mapi ngi pensyong nong rem ha eken ya ka jing em jongi lada ngi pensyong nong rem ya la ka jong ka jing em ha ka jing sngub ha jong kane ka prathai kan mau kane ka prathai kan sapen yap jelop yang abadepi ha ka to ka jing sngub ha ki breu ki ba melin ban penlait por ya lade bandi lane ki ba di kiat lane ki ba sngeu bha ya la ka jong ka jing em ha ki jing auria jong kan ka perthai ki kam pan sngeu bha ya la ka jong ka met ya la ka jong ka do kan mau ko han men ko para ka to hi kan penrem yang abade pi bangin sha penrem ya la ka jong ka jing em ha ka to ka ju ka jing sngeu bha jong kan ka perthai lada manga ma pi ngi te ya ka jing em jungi ha ka jing ngai bat ka jing em kristan jungi lane how Jesus Christ klempe ngin sa penkut yala ka jong ka jing em ha ka jing sngeu bha jong utrai menta ka sngi ko han men ko para jet yala de but ong halade hang no ken nga te ya kanong rem jong ka jing em jonga hang no ken nga kwa ban penkut ya ka jing em jonga ha ka jing sngeu bha jong ka prathai ne ha ka jing sngeu bha jong utrai banyo buram hakmat jong utrai ne banyo buram hakmat jong kane ke perthai ka jing auria jong kane ke perthai ko han men ko para kine kidei ki bau trai Jisu ukhot padupan kan mau yang abade phi ha kane ke sngi sachisen ko han men ko para ngi pen kan mau ilade ya ke jing shisha ki ba ngi yomat ha ke jing em jonga ba jong phi ki ktin ki bangi kren ki jing duwai ki bangi kren klem ki kam ki baba ki long ki ba yap bat kinamon ra jing e ne jing mentoy ha ka jing em jungi ani ro yaw Jesus Christ Chinam la chinam amen.